Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kesorkar Delhi kalau Pynmih ya ka hukum ke berperking ya ka jing Pynkiew dor be an ya ka bai skul haki skul benum sya ya ka jing sya le ben ya ki kemi ki pa ber ki khna skul ong ka menteri rang ba ka Delhi ka Rekha Gupta mendaksni haki jing kran ber ki pat ba ka kinhon ki kemi ki pa kila ujor sya ka menteri rang ba ka Delhi halor kumno ki khon jong ki sya be na Queen Mary School ha model town hadien ba kila persya ya ka jing Pynkiew bai skul be an haka durki bala bu da ka menteri rang ba haka ex lai bakala phone ki he sarkar ban pentep shaki board punya skul ban pen sange mardor ke jing penrung kerteng haka di skul ka menteri rang ba akal ong baki skul kimla ban berngam ki khna skul ban Pynkiew bai skul be an kidon ki kindon na benta ka jing Pynkiew bai skul ki bade ban board la dalap bakinu kinu ki skul ki pen khenya kani kin hab ban sha Pynshitom ngin sa Pynmih ki jing pen bena shabro ki skul ki bangila yo jing ujor kala ong hakilat pathai ko bor haka post jongka haka ex kalau orang baka sarkar Delhi kalau ang nuat ban penlong ya jing khot haka rukam penyan bandan ke jing ringkat berban yada ya ka hok jong ki khna haka liang ka puli puthi la dalap ikino ki pen khen kin sha pengat daga zero tolerance lani kin sa sha Pynshitom ka jing kular jongi kalong ka basai ba uwe u khna udi ban yo ya ka hok ka jing buram ba ka jing hikai ka babahal ong ka Gupta kani ka jing Pynmih hukum jong ka menteri rang ba ka Delhi persya ya jing Pynkiew bai skul kalong pedeng ke jing keno jong ka AAP ka seng liang persya ha te ka nong ba halor ka jing ade jong ka BJP bat ka action committee jong ki private school ki bomyo jing arab na ka sarkar ka ba khamin shwa kala persya ya ka sarkar AAP halor ka jing Pynkiew ya ka bai skul hendrei ka BJP kala keno ba ka AAP kala shukam bakla u president ka BJP ha Delhi u Virendra Sachdeva ulaong bagi don Palat Shajar handus pa san photli ki school shimat ha Delhi hendai ka sarkar u Arvind Kejriwal kalala ban pet benya ya jing khen jing dia tang ki hanyu pusan tali ke skul ha ka shisnam dak bashim ka bu ya kani lajan baro ke skul shimat ki Pynkiew ya ka bai skul u Sachdeva u lakno bu Arvind Kejriwal u badi menteri rang ba barim ke Delhi u Sorab Bharat Watch menteri barim ke sarkar Delhi bat ka atishi ka menteri rang ba barim ki pen sapryang ya ki khubor thok bat penkulmar ki pat ba ki social media Kino yalam ke AAP kila persyang klem sange ban penpriang ki khubor ki babakla persya ke BJP ha Delhi haba ke jing thmu jongki kala pulam hakimat kum ka scheme penroi jongi kinthei ka Ayushman Bharat bar ke jing penlip boarding menta kila shim ya kamat Pynkiew bai skul na ka benta ka san Hima sima hendrei kin om job ulo